Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka jingther jor uslap hakelang ki jaka jong ka jala Meghalaya kelawan ra ka jing Shlei ba ka jing tua khendau bat kala penjular ru ya ki Surok bat ki lenti ki singkien ha ki babun ki jaka ha West Jante Hills District ha ka step jong ka arpasan tarik unai lur arjar arpo ka jingther jong ulap ba ubajur kala Dkut ya ka Surok ha Laskeiñ C&Rd blok ka bade ka Surok ka ba penyaso ya ka snong that bamon that yalong mu Myntdu bat ki we ki snong Shushu ke Surok ba National Highway 6 Jua Shlong ru kala Shlei Dkut ha ki benta jong kasnong Ummulong kani ke Surok kamlong shu ka pasngan ban lej banwan namar ba ke Surok kala pau satang ki clear kis ar ki belalang bat ki bubu jing mai kala kawan jong pat ba kani ke jungjor jong Islam kala pen Shlei biang ya ka wa Myntdu bat ki we ki jaka ha ka ba ki pen thor rep ka ba ki bela syatap ha ka sao bat kani kala pendiau sikat dai ya ki pat nong rep bala jandai artat ke por ot ya ukubah